Ïam pait dohnud ka kmie bad ki paralok ha ka sngi leit on tep ïa u Diogo Jota. U Diogo Jota uba la khlad noh ha ka jingïatyngkhuh kali ha Spain, ha kaba ka kali Lamborghini kaba u shong ka la kylla ha surok bad ka la bthei, ong ki pulit mynta ha ka sngi ba saw. Ka jingkhlad noh jong u Jota ka long hadien ba u la ïathoh shongkurim ha ka por ba u dang shongthait na ka samoi ïalehkai, ha kaba u la ïarap ïa ka Liverpool ban rah ïa ka nam lahduh ha ka Premier League. Hadien katei ka jingjia ba sngewsih, kiba ha ïing ha sem bad ki paralok jong u rangïalehkai ba shakhmat jong ka Liverpool ki la ïalum lang ha kata ka jaka, ha kaba la wanrah ïa ka met jong u. Dei ha kata ka por ka jingkynjah jlang ka wan bad u lyoh ba dum u kah ïa ka dohnud jong ki paralok jong u. Ki ummat kthang ki tuid bad ka mynsiem jong ki ka pang ba ki la duh noh ïa la u paralok ha ka por bym poi pyrkhat, hadien ba utei u rangïalehkai football na Portugal u la khlad. Don kiba la ïasngap jar bad ïaïam shuwa ban rung shapoh kapela jong ka Sio Cosme. Ki kmie ki kpa jong u ki la ïadon lang hangta, kumjuh ruh u agent jong u Jota, u Jorge Mendes. Ki briew kiba la ïawan sngewlem ki la ïehnoh ïa ki syntiew bad ki sharak hajan uwei u ding shabar jong kata ka jaka. Hapdeng ka jingtuid ki ummat sngewsih na kiba bun bad ka jingtuid jong ka jingai burom, la don kawei ka shithi kaba don bor bad kaba pynkhih mynsiem, kaba la thoh da ka kmie jong u Jota, ka Isabel Silva, ka la ktah ïa ki dohnud ha kylleng ka pyrthei. Um ju pan ei ei na ngi, la kynmaw ka Isabel Silva, ka kmie jong u Diogo Jota, ha ka shithi kaba pynkhih mynsiem kaba la ïasamlang da ka The Players Tribune. Um ju pan ei ei na ngi, um ju ong ba u kwah ïa ki juti ba kyrpang, u tip ba ngim lah ban thied ïa ki. U long uba pyrkhat jylliew, dei na kata ka daw ba u la nang ban kheiñ kor ïa kiei kiei bad khamtam eh ïa ka jingim. Ka jingai jingmut kaba ngi la ïoh na u Paços de Ferreira ka long kaba phylla. Ki la ïathuh ïa ngi ba u Diogo u long uba don ka jingkitkhlieh bad uba khraw ka jingmut jingpyrkhat, bad na ka bynta jong ngi kata ka la biang. Ka jingtip ba u khun jong ngi u leh bha ka kham bha ban ïa kaba ïohi ïa u ba u long u khlur ba pawnam. Ka la pynlong ïa ngi ban sngew ba la leh bha ïa ka kam jong ngi, bad kata ka la pyndap ïa ngi da ka jingsngew sarong. Um ju mih miet kum u samla tang na ka bynta ka sngi kha jong u. Ym don ki jingbam miet shabar, ym don ki party, bad ym don ei ei. U sah ha ïing wat haba nga hi nga ong ïa u ban leit shabar. Na ka bynta u Diogo, la don ka jingïalehkai football ha ka por mynstep bad ka PlayStation ha ka por miet. Kata ka la biang. Ngi la trei shitom ban ai ïa u ïa ka console kaba nyngkong eh jong u. Um ju pan ïa ka, um ju pan ei ei, la bynrap ka kmie ha ka shithi.